Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Peit kate wan em slap noh te em ka falls, ma em slap te mut ka falls kmai ha ko. Pau ni dang or ni waroh dang or. Ha, Blai ka rat chnong sang ïoh eh. Ki paidbah nongshong shnong ki East Jaintia Hills District kiba la sohsat ïa ka jingjot jong ka surok National Highway 6 ki la mih sha surok ban pynlong ïa ka jingpakkhang surok kaba khlem pud sngi kaba la sdang naduh ka 9 tarik u Jylliew 2024. Ki paidbah kiba la shim bynta ha kane ka jingpakkhang surok ki la sei ruh ïa ki tiar shet tiar tiew ban shet ja hapdeng surok da ka jingthmu ban sah miet surok katba ka sorkar bad ka National Highway Authority of India ki dang leh kumman ïa ka jingdawa jong ki paidbah ka Ri Lum Jaintia.